long shisha ka nuksa ka babha na ka banta ki khun samla ha ka ne ka perthei kurdu kam kurdu jam ban persang ban yeng hala ki jong ki jat namar ban im ha ka ne ka juk ka long shisha ka ba e klem da khi da ksar la ne ban shu ap ya ka kam sarkar kam long shisha ka basuk Henry hapadeng ke jing persang ki khun samla ban yeng hala ki jong ki jat bunsin ki don pat ki ding pengkyang ka ba ki hab ban mat namar kanu ka kam ru ka don be jing e kumta ka imlang sa alang khamtam gi bahing hasem ki don kam ban aimen sim ya ki ba persang ban yeng hala ki jong ki jan la ka long kanu ka kam ka bawan ra ka jing bentoy bat penroi ya ka imlang sa alang khamtam ya ka ying hi bro ka wei namar ka jing pendu men sim bat ka jing bom slan man sedang ya ki kam ki jam bun sin ngi syak ni no ya la ka hok ha ki nong wei ki bawan na syabar ka jela man sim kabu ban sengkam sengjam bat ban kamai suk ha ka ni ka ri jungi ka long pat ka jingkemen ba ka jingkermen ya ka imlang salang habasaki ya ki arngot ki khun samla ka samla ri daman bha umba bat ka kong meri rongpi ban persang ban yeng hala ki jong ki kjan da ka basdang ban plino ya ka wei ka dukan bam dukan di ha surok national highway 6 ha ka snong Umrangksai Ri Bhoi District ka bala ai kerteng MLR Food Delights ka bala pli paidbah no nin kasngi ka artrik nailar ar hajar pusan ha kabalawan ban pli daw ba meral bonds im u MLA kanongpo constituency ha ka jingya don rangkat u babu cbs im u baderu ukpa jongka samla ri daban baha umba kabala pendep ya ka jingpule kum ka chef ha ka ne ka sngi la don rangkat ru ki nongkit kam snong jongka snong Umrangksai lembat ki wei ki reurang ba ka thain sa kum kadak ngini kapor la yo ka jing kerku na I ketekis cakne kum kadak pan di paidbah no jeng ribuan baik ibu Kong nampak introduce kepeng juga ke Mary Rompi. Then after trying from so many months, I am able to open this mata kasni Artarik August MLR Food Delights. Please support us, help us grow. When you come away from Nongpok to Guwahati or Guwahati Shillong, please do visit here. Ngakum u kpang sim ka kabuh gane kapor ban pernah paidbah ba ki media ya ka ka ba ngai dala deru ngaladon ka jeng angnut na du kipor ki badang rit ki khon bandon ki kenja resort ki kenja homestay tenre ngampoi perkhat ban kaliang ka kun jenga ka rida man bahasisya ba kala lek ban pet lade sia ka lain jong ka hotel management ka la lek pentrit kum ka chef mong chef dengaru nga aimen sim ye I ba insdang no ya ka jing kamai kumju ka long kum si benta ka jing syakri ya ki perlok perjor ki basudon kam ya habam kadi kana markata niyo kalat lengba ka jing sedang jong I Mary Rompi ban sinai kene ka jing ban sinai kene ka dukan tejar khat atat iridar la de tebet ya kene ka lansya ke kila keren stu jumut la ka bakin ya chakmat ban sedang ya kene ka kalan aibam ya ki paidbah ya kene ka por ngakung pang ai mensim ya ki ba kin pendon kami kata kasap kata len ka baublei ula ai haki ya ka jing syakri lang ba ka jing aibam ID iki balik ki bawan personong perthau ki breu ki para breu ki banajan banajngai ki bayan dengan don sibun kentin kena kapor tengah khot ngawer somhai ki perlok ki bayitu yang ki bayitu ki kon itu Mary Rompi ki wan ban persang dalade ban wan ban mat ya ka jing bam ka jing di ka ba maki ki lapan kre ka jakar ka ba harut surok ba ka ba ilai persang ban penbiang ya ki jing don kam tong paidbah habarok kiliang te tang na gine jing tin ba kiliang nasim ka kabu banai ka jing kublai ki perlok khamtam ki balayawan ban pendep ula kala MLA ulawan ban ot uribon kum kadak ka jing ya trilang batno ki nong song jong ka nong po kon singsi ndo ka district ka bat diriwang ba di balayawan lang suburo may kasnong suburo may kailaka suburo may perlok kawan kita le selang bajong kir kinlaban
priang isu perlok perjor na kebenta ban penso pensap ya ke ba ikun jenga penjuri meri rumpi ibadon kene ka sap kelen ban penia ia kene ka business la ne ka sam sakri paidbah lembah kebam te tang da gini kintin ngawer ng konsumay baru di perlok perjor tiba saudan kam but one hidala de ban tes ya kata kebam kadi kebam ki kira pakai ada lagi dong tang gini kintin kubles pun